Ka jingpluh ding ha ka mala kaba shalor jong ka Shillong Engineering College ha ka step 15 tarik Kyllalyngkot ka la pynjulor phom ïa ka kamra ba la buh ïa ki tiar sports jong ka tnat Sports and Youth Affairs. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor ba dei khmih ki ïathuh ba kane ka kamra ka dei kaba buh ïa ki blanket bad ki tiar ïalehkai sports na ka bynta ki jingpynlong ïa ki jingïalehkai sports bad ki jinglehkmen jong ki samla. Katkum ki dak ki shin kiba paw la ong ba kane ka jingpluh ding ka la wan jia na ka daw jong ka jingthut ha ka bording elektrik. Na ka liang ki kali pynlip ding ki la wan poi mardor ha kane ka jaka, ha kaba ki la lah ban pynlip noh ïa ka ding hashwa ba kan pur sha kiwei pat ki bynta jong kane ka building, bad ka long kaba don bok ba kam shym la don kano kano ka jingktah ïa ki mynsiem briew. U Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui, kumjuh ki heh ka tnat sports bad u Principal jong ka college u Dr. Coming Starful Marthong ki la wan poi ha kane ka jaka ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman. Na ka liang ki bor pynïaid jong ka college ki la ujor da ka ejahar ha Mawlai Police Station bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka la ïaid shakhmat.